Mynta napoh Laban constituency. Nga kum u mama jong nga. Ha ryngkat baroh ki nongthep vote ba i ba thon ïa 15 Laban u prem ki kmen ba u jop. Namar ba kumba pynkynmaw ïa phi ha kata ka 2019 u rem tang 19 vote. Te ngan shu ïathuh ïa phi, 70 na ka 100 ki nongshong shnong ha ka Laban Mawprem MDC constituency kim tip, ki kheiñ ba u long MDC hi u Bah Ricky. Mar shen rem um shym la shong thait, u trei ngi, u trei beit, u leit sha ki paidbah, u ïarap ïa ka ïap ka duh, u ïarap ïa ka duk ka suk, u ïarap ïa ka development ka kaba u lah. Te um shym la shong thait. Te na kata ka daw ki nga sngewbha ban ai khublei ïa ki nongthep vote ba ïeit ba thon ïa ka 15 Laban Mawprem. Ïa kaei ka umsyep kaba u Bah Ricky u la trei, u la ai ka jingïeit, ki ruh ki ai ka jingïeit, ngi ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Te ngi sngew ïa kmen bad kane ka jingjop jong u Bah Ricky kan ai mynsiem shuh shuh ïa u Bah Ricky ïa nga ruh kumjuh. Ha kaba ngi ryngkat bad baroh ki nongkyrshan, ki nongthep vote jong ka 15 Laban Mawprem, kumba ngi ju trei, ngin ïai trei na bynta ka bit ka biang jong ki paidbah, ki kam shimet jong ki longïing, la ka dei ha ka ïap ka duh, la ka dei ka jingduna jong ki ha ka ïoh ka kot, la ka dei kano kano ka skim ruh kaba ka dei ban ïoh sha ki paidbah. Kum ngi ju trei ngin bteng ban ïai trei na bynta ki paidbah. Nga shu phah ïa kane ka khubor na ka bynta jong u Bah Ricky bad na bynta ka jong nga ruh, lada phi shim hi ïa ka jinghikai jong ka Bible, ka kot bakhuid jong ka Bible, lane ka kot kyntang ka bakhuid, ka hikai ba wat ïa kito kiba ym shym la, wat ïa uto u nongshun ruh, ym dei ban ngiat ïa u sha riat, hynrei bring him to the right direction. Ïalam ïa u sha ka lynti kaba bha. Te ngi ruh hi, ngi long kumta, wat lada kiwei, wat lada kito kibym shym la jied ïa u Bah Ricky, kibym shym la jied ïa nga, ka ïing jong ngi 24 kynta ka plie na bynta jong phi. Kylla noh, leh lah ban long lehse ka don, ka lah ban long ka jingbakla, ka jingpyrkhat pyrthaiñ ka lah ban long da kumwei, hynrei haba u Bah Ricky u la jop, baroh kito kibym shym la thep, la kyrshan ïa u Bah Ricky ruh, ka ïing ka jong nga jong u Bah Ricky, wan kylla, ale ïatrei lang khnang ba ngin tei ïa ka lawei kaba bha jong ka 15 Laban Mawprem constituency. Nga sngewbha ban ai khublei ïa ki paidbah jong ka ri Khasi Jaiñtia, khamtam hangne Khasi ba mo, ka jingjop jong u Prah Imat ka dei 17. Te ki la ïoh ban thaw ïa ka EC lane ka sorkar hapoh District Council. Lehse overall, kiba bun ki balang ki paidbah nongthep vote ba stad ba ïeit ba thon ka jong ngi ha shityllup jong ka ri Khasi Jaiñtia, ki kwah jingkylla. Te ki kwah jingkylla, lehse kane ka dei ka jingkwah jong ki jingkylla ban ai lad ïa ka VPP ba kin trei katkum ka juban lak ba ki la khlei sha u paidbah. Te hope for the best, hope for the best, but hadien ba la dep jop ïa ka election, ngi jop na kano kano party ne jop independent ruh, ngin ïatrei ryngkat ryngkat na bynta ka bit ka biang, na bynta ka lawei ki jong ki khun jong ka ri Khasi Jaiñtia bad Garo ki jong ngi.